Mynta ka step jong ka 24 tarik u Jylliew, ki paidbah nongleit nongwan na ka thaiñ Urkali, West Khasi Hills District, ki la lap ïa kawei ka met ïap kaba la per ha kawei ka jaka pynlang um lane check dam ha ka wah Umkyllaiñ, kaba hap hapoh ka shnong Urkali ha West Khasi Hills District. Na ka liang jong ki paidbah ki la pyntip noh mar mar ïa katei ka jingjia sha ki nongïalam shnong, ha kaba ki nongïalam shnong ruh ki la pyntip sha thanat Nongstoiñ ba kin wan ban leh ïa kaba donkam. Na ka liang jong ki pulit, hadien ba ki la khwai ïa katei ka met ïap na katei ka wah, ki la lap ba katei ka met ïap ka dei jong u rangbah uba la tip kyrteng kum u Starsis Langrin, 34 snem ka rta, na ka shnong Shahlang Sohbar ha West Khasi Hills District, uba la phet na Civil Hospital Nongstoiñ ha ka 21 tarik. Bad ïa kane ka met ïap la pynthikna ruh da u bahaïing jong utei u rangbah uba la khlad. Na ka liang jong ki pulit ki la rah noh ïa katei ka met ïap sha Civil Hospital Nongstoiñ ban leh ïa ka postmortem. Bad na ka liang jong ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah ban lap ïa ka daw jong ka jingïap.